Kani gede ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dei Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong sang jong ka khubor menta ka step. Ai khublai ka President Draupadi Murmu ki pai rimit Muslim ha ka janmit shwa ka Eid ul Adha lane ka bagrit. Menteri Kena ka Sarkar Pedang Bapak Yakatnat ki kamtik deu yong Satish Chandra Dubey Wansha Meghalaya la shai ka sing. Ya kendo kalat ka jela Manipur ya ka President Draupadi Murmu banyak keren halor ki lanat ka jela bat ban panjang rap pisana ka Sarkar Pedang. Bat plia Menteri Rangba Himanta Biswa Sarma ya ka Janta Bhavan Solar Project henin ka sing. Ki khubor ki babnya. Ka President Draupadi Murmu kala ai khublai ki pai reunget Muslim henin ka janmiet ka balong shisni shwa kasni le niam Eid ul Adha. Haka khubor jongka ka President Murmu kala ong bakani ka jingle niam bakhoi kalong ka dak jongka jing IT baka jinglen lade. Kala ong ru bakani ka sneaker pang ka aimen sim yaki brio ban shakri yaki para brio klemda perkhat e tang na ka bentaya lade. Yaka Eid ul Adha bala tip rukum ka bakrit la rakhe yaka daki pa Muslim mentakasni ka khat nyau tarik ujulio. Kani ka Eid ka dei ka wai na perang artli ki jingle niam bakham pau jongki Muslim. Las dang ya kani ka Eid daki jing duai phirat bat ka jing knya. Ulat ka jela Meghalaya uphagu chahan bat Menteri Rangba Konrad ke sangma kila ai khublai Eid yaki pa jongit Muslim ka jela ling baki kerwo jongki. Menteri Kena ka Sarkar Pedang Bapak Yakatnat ki kamtik deu yong Satish Chandra Dubey Wansha Meghalaya la shai kasni ka khat pratarik ujulio banishim benta na ICAR complex umyam haka program ban pelai ya ka song pisa ka bakhat nyau hapok ka skim PM Kisan. Shivraj Chauhan Menteri Sarkar Pedang Bapak Yakatnat ki kamrap bat ki kampenroi ki nong kendong ulia thu ba Menteri Rangba du Narendra Modi on pelai pat ba ya ka song pisa na Varanasi la shai kasni. Lai thu ba lingba ka ka song pisa ka bamenta hapok ka skim PM Kisan on pelat kumba 8,000 klor tingka sha khandai point 800 klor ki ngut ki nongram. Hakani kasni ki Menteri Sarkar Pedang kensalet sha sanphau tali ki KVK banya kandu bar ki nongrap khnang ban ai jing penchai halor ki skim ba pher na ka benta jongki. Meghalaya on pelat pat ba ya ka song pisa da Satish Chandra Dubey na ICAR complex umyam. Lakmi lenti bakendan hadu kumba 8 klur ngut kinongrap na kelengkari kibanya shimbenta hakani ka program kaban sedang na Varanasi. Hasikim ki jing trei ban ajing rap bat ban pinkan ria yakitu ki bala sakut namar ka jing shlei bat jing tua khandau hakani ka jela kirangya shakhmat shat kamtam haka district Mangan kabala hab haka jing shat len share len shop ka bajur haki bor mariang. Menteri Bapak Yakatnat ki kam klabat mariang kani ka jela pinsu namgyal lepcha ula lek ringkat ki ofisar rangba na ka bor senshar district ban lek khmi yaki thain bala shak ta jur jongka district Mangan kenthop yaka lower jushing bat ralak. Kumba shipau tali ki long yeng ki la shak pen kenria shaki jakari dengan shipor khnang ba ka shong ka sa jongki kan long ka basingan. Hanin kasni ka khat tarik ujulio ki Borsenshire district ki le ban pinkan ria no da ki helicopter bat lingba ki surok ya 8,000 ngut ki nong jngok kai perthai ki ba sakut hakate ka district kenthop ya khat san ngut ki badai na ki ri ki bashabat handrai lahab ban pedam no yakani namar ka jinglong ka sunbeneng kamshim la ailat bat namar ka jingtwa khandau harul enti district collector ka district Mangan Hem Kumar Chetri uliat hu ya ka AKASHVANI news bala penbiang ya ka jakasa haki hotel na ka benta barok ki nong jungok kai perthai ki basakut hakate ka district. Menteri Rangba du Narendra Modi sami ki sembok perkhat jong bat ki nong India ki badan hapok kari bat ki badan shabari rukumju lengba ka program Man Ki Baat jong ka AKASHVANI haka laipo tarik mentau benai jelio. Kani ka benta ka bashis pa khatway jong ka Man Ki Baat kan dei ka sim ka beningkong ba Menteri Rangba du kari kren hadin ba ula syajit biang haka sien ka balai. Ki pai kari kila ban pha ki jing ai jing mot jongki na ka benta kani ka program ka ban salong shen da ka ba phone how toll free number iway pra not iway nyo pra not lani da ka ba pha ki lengba ka Narendra Modi app lani ka MyGov open forum. Katarik bakhat do ban priang ki jing ajing mot kanong haka arpo pratarik mentau benai. Kani kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka bawalam shapi ya ka khubor.
Kalat jangka jela Manipur ka Sushri Anusuya Uiki kalalek ya kendu ya ka Presiden Draupadi Murmu ha Rashtrapati Bhavan ha New Delhi hinin kasni. Hakane ka jing ya kendu bat ka Presiden jangkari ka Uiki kala kerpat ya ka Presiden Murmu ban lek kloy kat bala ban yarap iki lanot hakane ka jela ban lek phaino shalaki jakasa jongki. Kalat jangka jela Manipur kala thu ya ka Presiden Murmu syapang ki jing julor bat jing syakta na ka jing slei ka bala jadang shen hakane ka jela bat ya ki jingar Yekilat jingarap ba laai daka jela bat ka sarkar pedeng. Nalor kani ka uiki kala pensengau yala ki jing uat jing nam. Halor ki jing ea baki lanot bala sya penkan ria shiki jakasa shipor ki akan du haka jela. Bat kala pan jingarap pisah na ka sarkar pedeng na ka benta jongki. Ka uiki kala akan du ru ya ka Menteri Pelatengka Jongkari India ka Nirmala Sitharaman ha Rashtrapati Bhavan hanin kasini. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ula plipat ba hanin kasmi ya ka Janta Bhavan Solar Project ha Assam Secretariat Complex ha Guwahati. Kani ka solar project kan nak ban penmi boarding hadu 8.1 megawatt da ka bapendan kam ya ka bor jongki kejat sni. Kajing penut nak bentakan ni ka project ka long komba khat 8.1 riu klor tengka bat lakhmi nanti ba on sala ban penmi no ya kan ni ka jinglut tam hapo south nam da ka bapenlang ya ka by light ka baju siu komba light ho lak shibnai. Kajing pli ka ni ka project kala penlong ka Assam Secretariat Complex kum ka Secretariat ka ban ningkong ea hakari ban trai kam da ka boarding bala penmi da ka jing penon kam ni ki kejat sni. Kani ka project kala ban I boarding hadu arpusan senam lenter bat kum ta kan penduna ya ka jing penmi ikil air carbon ki basniu da kumba lai hajar riu pau metric ton man la kasnam. Habakran hakani ka jingelang Himanta Biswa Sarma ulaong bakani ka jingpli kani ka project kalong ka clip mat ka ban yaisa kan ma ka history jong ka jela Assam kat ba kadang ya lenti pan penan kam ya ka boarding bala ban penthamai. Ahmed Shah Menteri ki kam korbari ula khat jingelang hanin ka sngi ki nongkit kam bat ki ofisar rangba ban yakmi ki kam ki bedai bat ka jingshong sngan ha Jammu bat Kashmir hadin bakalaudan ka jingsha thambor hakile no ka balaja dangshan hakani ka Union Territory. Kibaladan lang hakani ka jingelang ka balalong ha New Delhi ki kan thop ya onong ai jingmot na ka benta ka jingshong sngan hakari Ajit Doval Lieutenant Governor ka Jammu Kashmir Manoj Sinha bat Secretary katnat ki kam korbari Ajay Bhalla. Director jongka Intelligence Bureau bat kiwe ki officer rangba na pedenggi sipai rengkau kila syak khot syakani ka jingelang. Habakran hakani ka jingelang Ahmed Shah ulaong baka sarkar India kalong ka balakut jingmot ban aya ka nuksa ka babha ban tek lakam yaki kam penteriam da ki boj tre kam ki bakam per. Shah ulakan tu ya barok ki bor pahara ban tre da ka jing temu ban rat tengkhong ki le no bat ban ya tre lang da ka wei ka jingmon. Ka AKASHVANI North Eastern Service bala jutip menchwa kum ka All India Radio North Eastern Service kala penthamai ki program jongka naduk kasni sa jan balala kata ka khat santarik ujaliu arajar afusau. Hakini ki program lawan ra ya ki jing keren ki interview ki jing ruai ki program kerpang na kabenta ki nong sngap naduk ki barang khana haduk ki bala temen. Ki program thamai leng bakani ka radio station ki longkom ni nakabenta ki khanna manlagasni ublai shibaje mensingi nakabenta ki samla manlagasni balang hakapor rio sapusan janmin nakabenta ki kenthai manlagasni sa jan hakapor shibaje mensingi nakabenta ki temen hakapor shibaje shiteng no phaisngi manlagasni ningkong jongkatayo philaban sngap ya ka AKASHVANI North Eastern Service ha FM shispa point iway megahertz haka news on air app lani haka DTH. Ka Central Board of Indirect Taxes and Customs CBIC kala sedang ya ka jingelap ban ai jing pensyai pat ba khnang ban yele persai ki kam thok pisa ki bala jalai bha kari lengba ka ni ka jingelap pat ba la maham ki pat ba ban long ki ba fikir ban ya daya la de na kini ki brio ki ba pen up shrip ban thok ban syukur da ka badawa pisa na upat ba da ka ba ki shufon bat kam ya la de be ki dai ki nong trai jong kanu ka bank la ni ka company pen poitiar. Bat kaptung ila poy sa kabakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor ka taka por prabaji ni sob ka Delhi station na ka banta ki khubor ke banwan naka kani kadai ka AKASHVANI Shillong.